Haleluya, haleluya, haleluya. U Trai jong ngi long ba khraw. U Blei jong ngi long U Blei uba khraw. U Blei jong ngi u long ba halor. U Blei jong ngi u long ba ha khlieh tam. Ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei. Bad ngi dap da kata ka jingainguh ïa U Blei. Ngi kum ki khun ki jong U Blei, ha man ki por, ki kynta, ki sngi, kaba ngi ïohi ka jingkhraw ka jong U Trai. U Blei jong ngi shisha u long uba khraw. Shisha u long uba dei hok ban ïoh ka burom bad ka jingïaroh namar ka jingkhraw ka jong u. Ngin ai sha u baroh ka burom bad ka jingïaroh. Para bangeit ba ïeit, uwei pa uwei baroh, nga ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi ruh, ïa uwei pa uwei baroh, ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba im, kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Kane ka bynta, ha kane ka por, ngin duwai bad ngin ïa buh jingduwai na bynta ki longïing, ki longïing ha kine ki sngi kiba mynta, kaba ngi ïohi bad kaba ngi ïohsngew ka jingsuk ka bym don ha ki longïing longsem ha kine ki sngi, kine ki ïa kiba mynta. Nga ngeit na pdeng jong phi phi mad ïa kane. Nga ngeit na pdeng jong phi phi don ruh ha kane. Bym don ka jinghun, bym don ka jingsuk ha ïing ha sem. Ba dap tang da ka jingïakurmar, ba dap tang da kata ka jingïabym sngewthuh jingmut, kaba dap tang da kata ka bym don kawei ka jingmut. Te ngin duwai ba U Blei un leh isynei ïa phi, ba kine kiei kiei baroh da ka bor ka jong U Blei un weng lut ïa kine baroh bad ka jingsuk ka jong U Blei, ba kan ïoh ban synshar ïa ka longïing ka jong phi. Ngin ïa duwai kumba U Jisu u ong, ïa ka jingsuk jong nga nga la ïehnoh ha phi. Ai ba kane ka jingsuk ka jong U Jisu kan ïoh ban synshar, ha kan long ruh ha ka ïing jong phi, bad phin ïoh mad ïa ka ha ka jingim jong phi. Ba ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh ban synshar ka jingmut jingpyrkhat jong phi, kan ïoh synshar ki dohnud jong phi, kan ïoh synshar ka jingim jong phi. Phin long ki khun ki jong U Blei, ba ka jingsuk ka jong U Blei kan long ha phi. Te kumno ba kane ka jingsuk ka jong U Blei ba kan ïoh long ha ka ïing jong phi, ba kan ïoh long ha ka jingim jong phi? Ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi kumne. Philippi 2 lynnong, dkhot kaba 2. U Paul apostol, u shakri jong U Trai, u ong kumne: To phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga, ba phin ïa long kajuh ka jingmut bad kajuh ka jingïaieit. Kiba shi mynsiem hi ki ïadei jingmut. Kine ki ktien, kine ki ktien, ki ktien ki dei ki jong U Blei. Kine ki ktien kaba u Paul u kren. Lang bad ki, bad ïa kine ki ktien ba dei, ïa kine ki ktien ba dei la pyrsad mynsiem ïa ki da U Blei. La pyrsad mynsiem ïa ki da U Blei. Bad kine ki ktien ka don ka bor. Kane ka ktien jong U Blei ka don ka bor shisha. U shakri jong U Trai u ong, kum uta ïa uba U Blei u la pyndonkam, bad u long ruh uta u hynmen jong nga jong phi ha U Trai. U ïohi, u ïohi ruh kumjuh ïa i khun mynsiem jong u. U ïohi ïa kita ki para jong u, ki jingmut ba ïohi ki kim ïadei jingmut. U don ha ka dohnud kaba khia, u don ha ka mynsiem kaba sngewkhia na bynta kine ki mynsiem kiba kordor. Bad u ong, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga. Kumno ba kata ka jingkmen ka jong u Paul ba kan long ha i? Da kaba u ïohi ba kine ki para, ki hynmen ki jong u ha U Trai ba kin ïadei jingmut. Te haba u ïohi ba ki ïadei jingmut, te ka long ka dohnud jong u ka la shet kmen. Ka mut ïa ngi kine ki ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi uwei pa uwei baroh. Kumne, ong u Paul apostol, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga, ba phin ïa long kajuh ka jingmut. Kajuh ka jingmut. Kajuh ka jingmut. Balei ba kam don shuh ka jingsuk ha ka longïing ka longsem? Balei kine ki sngi mynta kaba ngi ïohi ki longïing ki longsem, ka jingsuk kam don shuh? Namar balei? Kim ïa long shuh kajuh ka jingmut. Kim don shuh kawei ka jingmut. U kpa, ki khun jong phi, u don la ka jong ka jingmut. Ka kmie, ki khun jong phi, ka don la ka jong ka jingmut. Dei te ka daw ka long, kam long namar kajuh ka jingmut. Dei te ka daw ka long uwei sngewthuh da kumwei, uwei sngewthuh da kumwei. Te ka long ba ka wanrah noh kata ka jingbym ïadei. Haba wanrah ïa kata ka jingbym ïadei, mut ym don ka jingsuk. Ym don ka jingsuk. Te nga kyntu ïa phi, nga ïawer ïa phi ki long kpa bad ki long kmie. Nga kyntu, nga ïawer ïa phi. Peit ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi, ka ong, ong u Paul, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga ba phin ïa long kajuh ka jingmut. To ngin ïoh kawei ka jingmut. Ka jingmut kaba phin ïoh, kata ka jingmut ba phin don ha phi, kata ka long puson bad pyrkhat kawei ka long kumno ngin im, kumno ngin ïaid ka lynti ban pynsngewbha ïa U Trai. Kynmaw, ka rukom kaba phi im, ai ba kan ïadei bad ka gospel U Khrist. U Paul u ong, ka rukom kaba ngi im, ka rukom ba phi im, ai ba kan ïadei bad ka gospel U Khrist. Ong u Paul, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga ba phin long kajuh ka jingmut. Nga kyntu ïa phi ki long kpa, ai ba phin long kajuh ka jingmut, bad phi ki long kmie, ai ba phin long kajuh ka jingmut. Ka wanrah noh kawei ka jingmut, ban long kawei ka jingmut. Kumno ngin ïaid ha ka lynti ka jong U Trai? Kumno ngin im ha ka lynti ka jong U Trai? Kumno ngin leh ïa ka mon ka jong U Trai? Pynïoh ïa phi kane kawei ka jingmut, shi kurim shi batang jong phi. Pynïoh ïa phi kane kawei ka jingmut, ong rai kut, kut jingmut ban leh ïa ka mon jong U Blei. Ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ban shakri ïa U Jisu. Ban kohnguh ïa U Jisu. Pynsngewbha ïa U Blei. Kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. Lada phi kyntait ïa ka mon ka jong U Blei, lada phim leh ïa ka mon ka jong U Blei, phi pynsniew ïa lade. Phi pynsniew ïa lade. Phi pynsniew ïa lade. Namar ka ong ki Pharisi bad ki riewsaid ki kyntait ïa ka mon ka jong U Blei, ki pynsniew ïa lade. Lada phim ïoh kawei ka jingmut ban shakri ïa U Trai, lada phim ïoh kawei ka jingmut ka long ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai, lada phim ïoh kawei ka jingmut ka long ban im na ka bynta U Trai, lada phim ïoh kawei ka jingmut ka long ban leh ïa ka mon ka jong U Trai, phi tip ne em, lada phi kyntait ïa ka mon ka jong U Blei, phi pynsniew ïa lade. Te na ka daw ka long, ka jingsuk ka jong U Blei kan ym ïoh ban synshar ka longïing longsem jong phi. Ka jingsuk ka jong U Blei kan ym ïoh ban synshar ka jingim ka jong phi. Dei te ka daw ka long, phi ki long kpa, ki long kmie, pynïoh noh phi kawei ka jingmut. Te phi ki long kpa, ki long kmie, phi long kum u thurnia. Ki khun jong phi ki long kum u ksai. Ki bud beit kat shaba ïalam u thurnia. Lada phi ki long kmie, ki long kpa, phi ïa long kajuh ka jingmut ban shakri ïa U Trai, ban leh ïa ka mon ka jong U Trai, ban pynsngewbha ïa U Trai, ban ïeit ïa U Trai, ban kohnguh ïa U Blei, ban ïaid bad U Blei, ban im bad U Blei, ban long da ki shakri ka jong U Trai. Ki khun ka jong phi ruh ki long kum u ksai, ban bud katba phi ïalam. Ban bud katba phi ïalam. Te ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh ban synshar ïa phi. Te ka jingkmen ka jong U Blei kan ïoh long ka ïing ka sem jong phi. Te ka jingsuk ka jong U Blei, ka jingkmen ka jong U Blei kan ïoh ban synshar ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Kumta pynïoh phi kawei ka jingmut. Phi tip ne em, ong u Paul, to phin pyndap ïa nga. Ba phin pyndap ïa nga da ka jingkmen ka jong nga, ba phin ïa long kajuh ka jingmut. Kajuh ka jingmut, kajuh ka jingsngewthuh, kajuh ka jingïashemphang, namar kajuh ka lynti. Ka lynti ka long tang kawei. Ka lynti ka jong U Trai tang kawei. Ka lynti ka jong U Trai ka dei ka gospel. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka ktien jong U Blei. Dei te ka daw ka long ba ngin ïaid ha kajuh ka lynti, ïaid im katkum ka ktien jong U Blei. Ïaid bad leh katkum ka ktien ka jong U Blei. Dei te ka daw ka long ha kajuh ka jingmut, kajuh ka jingsngewthuh. Haba don kajuh ka jingsngewthuh, haba don kajuh ka jingïasngewthuh, haba don kajuh ka jingmut, phi tip ne em, ka jingïeit ruh ka long kajuh. Ong Paul, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga, phin long kajuh ka jingmut. Bad Kajuh ka jingïeit. Kajuh ka jingïeit. Ynda phi long kajuh ka jingmut, phin don ruh kata kawei ka jingïeit. Kawei ka jingïeit. Phi tip ne em? Ka jingïeit ka dei ka spah kaba kordor haduh katta katta. Ka dei ka spah kaba kordor haduh katta katta. Ka jingïeit ngan ong ïa phi. Ka jingïeit, lada phi don spah katno katno ruh, phin ym lah ban thied ïa kane ka jingïeit kaba shisha. Ka jingïeit kaba original kaba shisha, phin ym lah ban thied ïa ka. Namar ka jingïeit ka long ba lyngba da kata ka jingïasngewthuh lang kawei ka jingmut. Bad ka jingïeit ka dei kaba kordor, ka jingïeit ka dei ka spah ba. Phi tip ne em? Haba don ka jingïeit, ka jingsuk ruh ka don. Haba don ka jingïeit, ka jingkmen ruh ka don. Haba don ka jingïeit, phi tip ne em, ka jingkyrkhu ka don. Haba don ka jingïeit, phi tip ne em, oh, phi sngew shngaiñ. Haba don ka jingïeit, ka jingïeit kam ju tharai sniew. Ka jingïeit kam ju tharai sniew. Ka jingïeit, ban batai shaphang ka jingïeit. Ka jingïeit te nga ngeit na pdeng phi phi tip bha. Ka jingïeit haba ka teh ka jingïeit, ym don mano mano uba lah ban pynïakhlad. Ka jingïeit, ka jingrai kut, ka jingïeit, ka jinglah ban kheiñ duh. Ka jingïeit ka long ba ban ñiew kor. Ka jingïeit ka long ba maïan. Dei te ka daw ka long ba, ong Paul apostol, phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga, ba phin ïalong kajuh ka jingïeit. Te kynmaw, ki long kpa, ki long kmie, to phin ïoh noh kawei ka jingmut. Bad kajuh ka jingïeit, kajuh ka jingïeit. Ai phin long kajuh ka jingïeit. Ong Paul apostol, kiba don kajuh ka jingïeit, bad ki long ruh ki ïadei jingmut. Kiba don kajuh ka jingïeit, bad ki long ruh, bad ka don ruh ha ki ka long ba ki ïadei jingmut. Ki ïadei jingmut. Dei te ka daw ka long ngi donkam bha ha kine ki sngi ba ngi im, ko ki paralok parajor, ki hynmen ki para ki jong nga ha U Trai, ki para bangeit ba ïeit, nga kyntu ïa phi, nga ïawer ïa phi. Kine ki sngi kiba ngi im, ki sngi ba khatduh haduh katta katta. Bad ki long kita ki por kiba khatduh, kata ka ïa kaba khatduh, bad kata ka por jong ka jingwan ka jong U Blei ka la hajan haduh katta katta. Bad kata ka jingrong noh ka jong U Blei ruh ka la jan haduh katta katta. Ïa kaba phi ïohi kine ki sngi mynta kaba jia, ïa ba katkum ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohi ka ïing ka sem jong phi. Phi ïohi ha ka jingim ka jong phi. Dei te ka daw ka long ha kine ki sngi ki mynta ka long ba to ngin ïalong noh, to phin ïalong noh ban trei shitom kine ki sngi mynta, ban pynïoh ïa kine ki por, ban long kita kiba ïadei jingmut. Kiba ïadei jingmut. Kynmaw kum phi ki long kpa, ïeit ïa ka lok jong phi. Sumar sharai ki khun ïa ba U Blei la kyrkhu ïa phi. Ïa ba U Blei la kyrkhu ïa phi, sharai ki, sumar ïa phi. Nga kyntu ïa phi ki long kmie ruh, ñiewkor, burom ïa la ka jong u tnga jong phi. Ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kum kata, bad ñiewkor, bad sngew kordor ïa kine ki jingkyrkhu ba U Blei ai ïa phi, ki khun ki jong phi. Te ha kane ka por phi, nga ong kyntu, nga ïawer ïa phi. Te ha kane ka por mynta ruh kumjuh ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi, ngin duwai na ka bynta ka jong phi, ba kane ka jingbym sngewthuh jingmut kan leit noh, bad ka jingsuk, kata ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh ban synshar ïa phi. Kata ka jingbym don ka jingsuk ha ïing ka sem jong phi, ngin ïa duwai ba kan leit noh shisyndon na ka ïing ka sem jong phi. Ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh ban synshar ha ka ïing ka sem jong phi. Ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh ban synshar ha ka jingim ka jong phi ruh kumjuh. Phin long ki khun ki jong U Blei. Phin ïoh long ki khun ki jong U Blei. Te ha kane ka por ba mynta, to ïashim bynta lang bad nga ha kane ka por ban ïa duwai. Lada don na pdeng phi ha kane ka por, phi dang don ha jingthiah, lane phim pat khie thiah, phi dang plie mobile, hynrei phi plie mobile, phi ïohi ïa kane ka video kaba ngi ïa duwai ha kane ka step, phi lah ban shim, ban pynrit ïa lade, bad pyndem ha jingduwai, pyndem ki khohsiew jong phi ha U Trai. Pyndem ki khohsiew jong phi ha U Trai. Ong Trai Jisu, weng noh ïa kine ki jingbym sngewthuh jingmut jong ngi. Trai Jisu, weng noh ko Trai kine ki jingbym don ka jingsuk ka ïing ka sem jong ngi. Trai Jisu, weng noh ïa kine kiba long kynrum kynram ha ka ïing ka sem jong ngi. Ong Trai Jisu, isynei ïa ngi. Ai ba ka jingsuk ka jong me ko Trai kan ïoh synshar ka ïing ka sem jong ngi. Namar dei ma me A Blei u long khlieh jong ka ïing ka sem jong ngi. Dei ma me u khlieh jong ka jingim jong ngi ruh kumjuh. Synshar ngi Jisu ba ïeit, me dei u syiem jong ngi. Ka jingsuk ka jong me kan long ha ngi ruh kumjuh. Ka jingkmen ka jong me kan long ha ka jingim jong ngi. Ba ngin long kajuh ka jingmut, kajuh ka jingïeit, ba ngin ïadei ka jingmut ban leh ïa ka mon jong me, bad ban shakri ïa me, ban kohnguh ïa me, ban leh ïa ka mon ka jong me. Wan ha u Jisu da kum kata ka lynti. Pynrit ïa lade, pyndem ïa lade ha u Jisu Khrist. Hangne ka por ngi duwai mynta ka longïing ka jong phi, ba ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh ban synshar ka ïing ka sem jong phi, kan ïoh ban synshar ka jingim jong phi. Balei nga duwai na ka bynta kine? Namar kiba bun kiba phone ïa nga, ki ïam ki sngewsih ba ka longïing ka longsem jong ki kam don ka jingsuk. Ba dap tang da kata ka jinghuri hura, ba dap tang da kata ka jingïabym sngewthuh jingmut. Shi hynmen shi para ruh ym don jingsngewthuh jingmut. Shi lok shi kurim shi batang ym don sngewthuh jingmut. Bad ki khun ruh ym sngewthuh jingmut. Ka ïing ka sem ki ong ba dap tang da kata ka huri hura, bym don jingsuk, bym don jinghun. Ki ong bam ja ruh kam rung, ngim sngewthuh ka rung ka ja shaei. Namar ba ka ïing ka sem dap tang da ka jinghuri hura. Ngi bam te ki dohkha, ngi bam kita ki doh, ngi bam khleiñ. Hynrei ngim sngewthuh ka khleiñ ka long kumno, ka bang ne ka kthang ne, bad ngim ka jew ne, ngim sngewthuh ka long kumno, ngim sngewthuh ka rung kumno. Namar ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba dap tang da ka jingkhuslai, ba dap tang da ka jingsngewsih, ba dap tang da jynjar, ka longïing longsem jong ngi ka long ym don jinghun, ym don jingsuk, ym don jingkmen, kaba dap tang da ka jinghuri hura. Te dei te ka daw ka long pynlong ïa nga ha kane ka por ba mynta ban duwai na ka bynta kine ki mat na ka bynta jong phi. Lada phi pdiang, phi tip ne em, lada phi ngeit ong, bad lada phi pdiang ong, shisha ka jingngeit jong phi bad kata ka jingpdiang jong phi U Blei u ïohi na bneng. Na kata ka shuki syiem ka jong U Blei, U Blei u ïohi ïa phi. Lada phi pdiang, U Blei u weng noh ïa kine baroh, bad U Blei u wanrah noh, U Blei u ïarap ïa ka jingim jong phi, U Blei un ai phi ba phin ïa long kajuh ka jingmut, ba phin long kajuh ka jingïeit, phin ïadei jingmut, ba ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh long ha phi bad ha ka jingim jong phi. Ha kane ka por mynta, to ngin ïa duwai. Ngin ïa duwai na ka bynta ka jong phi. A Trai Jisu Blei jong nga, ko Pa, nga duwai mynta kine ki longïing, ko Trai, kiba dap, A Blei, tang da ka jinghuri hura, bym don jingsuk, bym don jingkmen. Kine, A Blei, ki bor jong ka jingdum. Kine, A Blei, ki bor jong ka jingïaleh. Kine, A Blei, ki bor jong ka jingsniew. Kine baroh kine ki mynsiem shukor. Kine baroh, ko Trai, ki mynsiem jynjar. A Blei, kine baroh ki dei ki u sum ba meh ding jong u Soitan. Kine baroh nga duwai kine ha ka kyrteng me U Jisu, nga duwai, A Blei, nga beh noh ïa kine. Kin leit noh shisyndon, Trai. O Blei, ka kyrteng jong me, ko Trai, ka kyrteng kaba im bad ka kyrteng kaba don ka bor shisha, Trai. Ym don kano kano, ko Trai, ka bym lah bad me, A Blei. Baroh ka long kaba lah bad me, A Trai. Blei, nga duwai, ko Pa bieit, ki jingmut jingpyrkhat kine ki long kpa, Trai, ïarap lem, A Blei. Weng noh ka jingmut bym dei ka jong ki, ko Trai. Weng noh ka jingmut ba bakla jong ki, ko Trai. Ai ki, A Blei, ka jingsngewthuh kaba dei biang. Ai ki, A Blei, ka jingshemphang kaba dei biang. Ki nang ban sheptieng ïa me. Ki nang ban kohnguh ban leh ïa ka mon ka jong me, ko Trai. Blei, nga duwai ktah ïa ki lyngba ka bor ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, ko Trai. Me nang ïai pynim ïa ki, ko Pa. Ïarap ïa ki longkmie ruh kumjuh, Trai. Pynsngewthuh ïa ki, A Blei. Weng noh ka jingsngewthuh bym dei. Weng noh ka jingmut bym dei, ko Trai. Weng noh ka jingbitar ka jong ki. Weng noh ka jingsngew lynga, ka jingsngew pisa ka jong ki. Weng noh ka jynjar ka jong ki. Weng noh ïa kine baroh, A Blei jong nga, ko Trai. A Trai, weng noh ka jingsngewsih jong ki. A Blei, nga duwai, ko Pa, ïa kine baroh ha ka kyrteng me U Jisu, kin leit noh na ki, ko Trai. Ko Pa bieit, ktah ïa ki lyngba ka bor ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Ai ba kane ka step kiba kynta, Trai, kin pdiang, A Blei jong nga, ko Trai, ïa kata ka jingsuk ka jong me ha ka jingim jong ki, bad kata ka jingsuk ka jong me kan long ruh ha ka ïing ka sem jong ki, A Blei. Kin ïadei jingmut, A Blei, ko Pa bieit. Kin ïa long kajuh ka jingïeit, A Blei jong nga, ko Trai. Kin ïadei jingmut, A Blei jong nga. Kin ïa long kajuh ka jingmut, kin ïa long kajuh ka jingïeit. Trai, ïarap lem ïa ki, A Blei jong nga. Trai, isynei lem ïa ki, ko Pa bieit. Trai, sngewsynei lem ïa kine ki longïing, ko Pa bieit jong nga. O Blei Jisu bieit, tap da ka snam ka jong me ko Trai. Kane ka longïing ka longsem Trai Jisu beit. Weng lut ïa kane baroh ko Pa, sap spah ïa kane ka ïing da ka snam ka jong me ko Trai Jisu. O Blei jong nga, ngeit ko Trai ha kane ka step kaba kynta ki la pdiang, A Blei jong nga. Ki la ïoh pdiang, A Blei, kumne ka jingsuk ka jingkmen ka jong me kan ïoh long ka ïing ka sem jong ki, kan ïoh long, A Blei ko Trai, ka jingim jong ki ruh kumjuh Trai. Shim Blei kane baroh nga da duwai, A Blei. Nga pan na me Kynrad ïa kane baroh ha ka kyrteng Jisu ha la ka rta ruh de. Amen, amen, amen. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi. U Trai nang ïalam ïa phi. U Trai dang leh isynei ïa phi. Ka ïing ka sem jong phi kan dap da ka jingsuk, kan dap da ka jingkmen ka jong U Blei. Ïa to U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Sa shisien nga kyntu, nga ïawer ïa phi. Namar ba lada phi don ki paralok kaba phi ïohi kaba kane ka jingduwai kaba don ka jingïadei bad ki, phi lah ban ïa share lem sha ki ruh kumjuh. Lada phim pat dep ban subscribe ruh ïa kane ka channel, sngewbha subscribe noh ïa kane ka channel, ai jingkyrshan lem ïa kane ka channel. To U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi baroh lang na bynta ka burom jong u. Amen, amen.